Ha kane ka sngi pat ngin ïa leit biang sha ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ai khublei ïa phi baroh kiba ju sngap, kiba ju shahshkor ïa kane ka jinghikai. Nga ngeit ba U Blei un kyrkhu ïa phi katba phi dang sngap. Kane ka ktien ka jong U Blei kan lap ïa phi ha ka jaka kaba donkam ha kane ka por. Ngan hikai mynta ka sngi ha ka jingïadei bad kane ka ktien ka jong U Trai kaba nga ai kyrteng Lah kaba Arngut. Nga ai beit tang kumta ka kyrteng, Lah kaba Arngut. Ban ïa kaba wei briew, mo ong ka ktien ka jong U Blei. Ngan sa pule ïa kata ka dkhot shibit, hynrei nga ai kyrteng ïa kane da kata ka ktien, ka lah kaba don arngut. Phi, haba phi pule ïa ka Baibl, haba phi peit ïa ka ktien ka jong U Blei, phin ïohi lada phi sngewthuh ïa kiei kiei kiba U Blei u leh ha kane ka Baibl, naduh ba sdang jong ka Baibl haduh kaba kut jong ka. Phin ïohi ki don kiei kiei kiba U Blei u leh kiba teng teng ngim poi pyrkhat ba ki dei kiba khraw, kiba donkam, kiba don ka jingthmu, ki don ka jingmut, ki don ka jinghikai kaba khraw nangta. Te ngan kren mynta ka sngi ïa kane kaba nga sngewthuh kaba long jingkyrkhu palat ïa ka jingim ka jong nga. Bad nga da kwah ba kane kan rung sha phi, sha ka ïing sem, sha ka jingshakri Blei khamtam. Da kaba nga ai kyrteng ïa kane ka jinghikai, Lah kaba Arngut. Phi, ngan pule phi na ka Baibl khnang ban pynshai, ngin ïa pule na ka ktien ka jong U Trai. Ngan pule ïa kawei ka lynnong kaba ngi shait ïohsngew barabor, ïa kaba la pule ïa ki jingïaseng kiba duna briew. Kata ka dei na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 18, na ka dkhot kaba 18 ter ter, ngin ïa pule haduh ka dkhot kaba 20. Shisha nga ong ha phi, ïa kiei kiei ruh kat kaba phin teh ha ka khyndew, yn teh ïa ki ha bneng, bad ïa kiei kiei ruh kat kaba phin pyllait ha ka khyndew, yn pyllait ïa ki ha bneng. Pat nga ong ha phi ba lada arngut, lada arngut na phi kin ïa kut lem ha ka khyndew shaphang kaei kaei ruh ïa kaba kin ïa pan, kan long ïa ki na U Kpa jong ngi, na U Kpa jong nga uba ha bneng. Naba ha kaba don arngut ne laingut kiba ïaseng ha ka kyrteng ka jong nga, hangta ngan don hapdeng jong ki. Sngap bha ïa kane ka jinghikai. Nga kwah ngan da pynshai bha ïa phi ba phin ym sngewthuh bakla ïa kane. Kaba nyngkong, ba leit mut ba ynda ngi long jingïaseng, ynda ngi ïa duna briew, ba ngi shu pyntngen ïa ki briew ba wan jingïaseng. Ym lei lei lada ngi ïa duna ruh, lada, namar ka Baibl ka ong ba tang arngut ne laingut, hangta u don hapdeng jong phi. Phi, ngi shait ïa pule ïa kane ynda ngi duna briew, kam dei kumta, kam dei kumta. Wat leit shim ba kata ka mut ïa ki jingïaseng. Phi, kane kaba ong lada arngut ne laingut ki ïaseng ha ka kyrteng ka jong nga, hangta ngan don hapdeng jong phi. Wat leit mut ba U Blei u sngewtynnat ïa ka jingduna briew. Wat leit mut kumta. Peit ïa U Jisu katba u leit, ki briew ki paidbah ki bun. Phi peit Ki Kam ki Apostol, ka balang kaba nyngkong, katba ki leit ki roi. Ka don ka jingroi, ka don ka jingïalam ka jong U Blei ba kin roi. Phi, don ki briew kiba, mynta nga ïohsngew don ki briew kiba kren shibun bha ïa kane, ba ki mih kine ki mega church, kine ki balang kiba heh. Don kiba pynrem ïa ka. Nga pyrkhat ha kano ka rukom phi pule ïa ka Baibl, ha kano ka rukom phi sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi peit seh ha ka por kaba ka population ka dang duna. Mutdur ïa U Jisu ki bun, tang ki rangbah 5000. U bsa ïa ki. Mutdur ïa U Jisu ki rung ha ka ïing katba ym ïam jaka shuh. Phi, wat leit shim, wat leit rit ka jingmut, wat leit pynrem ïa ki briew kiba don ka balang kaba roi. Phi, don kiba ong ka dang lah, ka don ka jingma ïa kine ki mega church. Nga kwah ngan ong ïa phi, peit mynta ka jingtrei Blei kylleng ka pyrthei, ki don ki balang kiba hima hima ba heh ha ka pyrthei kiba U Blei u da trei shisha. Phi, nga kwah kane ka por ba phin sngewthuh mynta ngi ïohi kum ïa u Satish Kumar, shithi shi dkhar, phi ïohi haduh katno ka balang da ki lak ki wan jingïaseng. Phin ong ka bakla kato. Phi, dei na kata ka daw nga kwah ba phin ym shim ïa kane, ba shim ïa kane ka dkhot ban interpret ba U Blei u don tang hapdeng jong ki jingïaseng kiba don tang ar ba lai ngut. Namar ba u Jisu u ong, wat shim kumta, kane kam dei kumta, ngan da pynshai phi. Ngin sa ïa pynshai ïa kane ka ktien shakhmat kham jrong. Hynrei kawei kaba nga kwah ngan pynshai ruh hangne ka dei, ïoh phi sngewthuh bakla ba kane kaba ong ar ngut, lai ngut, kane ba tang ar ngut, lada ar ngut ki ïa pan lang lem mo ha khmat jong u Kpa jong nga ba ha bneng, un ai kata, ong u Jisu. Wat leit mut ba kane ka dei ïa u lok bad ïa ka lok. Wat leit mut kane kaba nga kren dei ba ong lah kaba ar ngut ka mut ba phin ïa shongkurim noh, lane kito kiba khlem shongkurim ka mut ba kin long kum myntoi ïa ki, kito kiba shong marwei, kiba U Blei u la buh ïa ki kin shong marwei, ba phin condemn ïa ki. Kam dei kumta, ngam mut kumta. Kane ka ar ngut hangne kam dei ïa u lok bad ïa ka lok, lehse mo, husband and wife, ngam kren ïa kata. Ngam kren ïa ka jingïadei shilok. Kane kaba nga kren tang shi kam dei ïa ka shilok. Lehse ka lah ban don jingïadei hadien, nga la kren. Hynrei ngam mut kumta ba nga wan. Haba nga pynkhreh ïa ka jingkren nga khlem mut kumta. Nga pule ïa ka Baibl ba u Jisu u ong, ngan ong biang shisien, u ong, nga ong ïa phi ba lada ar ngut na phi kin ïakut lem ha ka khyndew shaphang kaei kaei ruh ïa kaba kin ïa pan, kan long na ki na u Kpa jong nga uba ha bneng. Kane kaba nga kren, kane ka ar ngut ba u Jisu u kren ne kam mut ïa u shynrang bad ka kynthei lane u lok bad ka lok. Nga kwah phin shai. Ngin ïa peit ïa kane ka kyntien mynta ka sngi ba nga ai kyrteng lah kaba ar ngut. Ngan da pynshai bha ïa phi. Phi da pule ïa ka Baibl, phi ïohi mo, phi peit ïa ka Baibl. Ba ynda haba u Elijah u sah marwei, u bakla. Ynda haba u Moses u poi ka jaka kaba marwei, u bakla. Ynda phi peit, U Blei um ju sngewtynnat ïa ka jingïaid lynti lane ka jingshakri Blei kaba marwei. Um ju sngewtynnat ïa ka leh marwei. Ki don ki briew shu leit ïalap marwei, shu ïaid marwei, shu kren marwei, shu shakri marwei. Ngam ïohi na ka Baibl ba ka long kumta, ngam ïohi. Ngam ïohi. Phi, da phi peit ïa ka Baibl, U Blei u jied ïa u Abraham, ïa u Isak. U Blei u jied ïa u Moses, ïa u Joshua. U Blei u jied ïa u Elijah, ïa u Elisha. U Blei u jied ïa ka Orpah, map ïa nga, ïa ka Ruth bad ka Naomi. U Blei u jied ïa ka Esther bad ïa u Mordekai. U Blei u jied shibun ki briew ha ka Baibl, ar ar ngut, ar ar ngut. Phi peit, kylleng ki jaka U Blei u jied ar ar ngut. Phi, da phi peit bha ïa kane, haduh ka por ka jong u Jisu, da wan sha kane ka pyrthei u jied ïa ki synran, um jied 10 ngut, um jied 11, um jied 13, um jied 17, u jied 12, kaba mut ban biang set beit 12. Kaei ka jingmut, kaei ka daw ba u Jisu u jied ïa kine ki 12 ngut, u jied mo ïa kine ki ar ngut khamtam ba ngan kren mynta ka sngi. Phi, wat leit ïohi ïa kane ba ka dei da kumwei pat. Kam dei ba ngin shu don tang ar ngut, ban ïaleit tang ar ngut, kam mut kumta. Ngan pyni ïa phi mynta ka sngi ïa ka jingmut kaba kham donkam ha kane ka por. Phi, ha ka jingpule Baibl jong nga nga lap ba U Blei u sngewthuh ïa kane. Ba ka kyntien ar ngut ha ka Baibl kam kren eh shaphang u briew bad ka briew. Hynrei ka kyntien ar ngut ka thew beit ïa ka jingïalong kawei, ïa ka jingïasngewthuh jingmut, ïa ka jingïaïohi lang kawei, ïa ka jingïadei jingmut, ïa kata ka jing, ma kata ka jingïaieit, ka jingïalong, oh no, kata ka jingïalong kawei beit sbak. Ka jingong jong ka ktien ka jong U Blei ar ngut, ar ngut khamtam ha ka Testament kaba thymmai, ka kren shaphang ka jingïalong kawei, ka kren shaphang ka jingïasngewthuh jingmut, ka kren shaphang ka jingïohi lang kawei ka jingïohi. Hangta phin sa shai ba u Jisu haba u kren ïa kane ka ktien ha ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 18, na ka dkhot kaba 18, 19, 20. Um mut satia ban ong ba haba phi ïaseng tang ar lai ngut ba un don hapdeng jong phi. Kam mut ba ka shu mut tang ar lai ngut ki numbers lane ki briew ba don hangta. U mut ban ong ba ka jingshakri Blei ka dei ban long thik kumba phi don tang arngut, ba phi ïakut lang kawei, ba ka don ka jingthuh jingmut hangta. Phi, kane ka kren shaphang ki balang, ki ministry, ki jingshakri, ka family, ki ïing sem. Ba lada phi long beit thik arngut, kam don lai saw san hynriew ngut, arngut beit. Kaba mut arngut hangne ka kren shaphang ka jingthuh jingmut lang thik kawei ka jingïohi. Ba phi rai beit, ban ïalong beit kawei, phin ïohi hangta u Jisu kular ba un don ryngkat. Kane kaba ong, naba lada phi ïadon tang arngut bad laingut kiba ïaseng ïa ka kyrteng ka jong nga, ngan don hapdeng jong phi. Ngan shu ong beit nga nangne ka mut, lada phi ïaseng hangta, phi ïadon ma kane shi hajar ngut, hynrei phi ïasngewthuh jingmut, phi ïalong kawei, phi don beit kajuh ka jingïohi, phim ïa pait ïa pra, phim ïa leh la la ka jong. Phi don beit kawei ka jingïohi, kawei ka jingsngewthuh, kawei ka jingkren, kawei ka jingthmu. Phin ïohi hangta U Blei u kwah ban don ryngkat hapdeng jong phi. Phi ïoh ïa kata mynta ka sngi ngin ïa shakhmat ban pyni phi na ka Baibl shaphang ka jingkordor jong kane ka ktien arngut. Tang ngin ïa pule khyndiat na ka kitab kaba rim, kata ka dei na ka kitab Ecclesiastes, ka lynnong kaba 4. Tang ngin ïa pule kane ka lynnong kaba 4, kaba lehse bun bah ngi shait pule ka. U ong ha ka dkhot kaba 9 ter ter, u ong, lah kaba arngut ban ïa kaba uwei briew, namar ki don ka nong kaba bha ïa ka jingtrei jong ki. Phi, kane ruh kam dei ba ngi ïatrei tang arngut. Kane ka kren shaphang ka jingïalong kawei. Ba lada ki ïalong kawei ha kato ka jingseng, ha kato ka ïing, ha kato ka jingtrei, lada ka long beit thik arngut, ka mut ka jingmut pyrkhat ki ïadei jingmut beit, sbak beit, kaei kaba ki leh, ka don ka bainong kaba khraw hangta. Nangta da u ong, namar lada kin ur, uwei un khlieh ïa u lok, hynrei kordit ïa uta uba marwei haba u ur, ym don mano mano ruh ban khlieh ïa u. Kane ka kren ïa ka jingïadei bad ka jingshakri Blei. Phim lah ban ïaid marwei namar ynda phi kyllon don ba lah ban kyrsiew, ban khlieh phi. Kata ka dei kaba donkam palat. Phi, kane ka jinglong arngut ne ka mut ba kato ka jingshakri, kito ki briew ba don hato ka mut ki dei kiba support, ki dei kiba long supportive, kiba ïeng, kiba pynshlur, kiba ai mynsiem, ym dei kiba criticize, ym dei kiba wad daw tang ka jingbakla, ym dei kiba pyrkhat tang ïa lade, hynrei kiba don ka dohnud jong ka jingïatreilang, jong ka jingïakhlieh lang iwei ïa iwei. Phi, kane kata ka dei ka ktien arngut. Phi, nga ïohi ha ka jingïaseng, lada ka jingïaseng ka long kumta, ba arngut ka donkam, lada uwei u kyllon, uwei um khlieh, ka mut lada uwei u kyllon ngim ñiewbeiñ, hynrei baroh ngi ïeng lang, ngi ïa kyrshan, ngi ïa duwai, ngi ïa sait lang na ka bynta jong u. Kata ka dei ka jingshakri Blei kaba U Blei u kwah. Phi, kynmaw ka por jong ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 12, kumno ba la kem ïa u Jakob, la khrai khlieh ïa u da u Herod. Hadien nangta la mut ban pynïap sa ïa u Petros. Hynrei ka Baibl ka ong ka balang baroh kawei ka ïeng ban duwai baroh shi miet. Phi, kata ka dei u Petros bad kito kiba ngeit ki ïalong beit thik arngut beit. Ka mut kawei beit ka jingmut. La set ïa une, une, kane ka balang baroh kawei kan ïeng kan duwai. Phi, hangta phin ïohi ba ka donkam haduh katta katta ka jingshakri Blei kaba wan sha ka jingïalong kawei. Nga sngewsih ba ngan ong ïa phi, kane ka khlem da rung ki briew. Ka khlem da rung khamtam ma ngi ki Khasi Jaiñtia. Nga kwah ngin pynduh ïa kane, ngin ngeit ba U Blei u leh ïa kaei kaba khraw. Nga ngeit ba ngan ïohi ïa kaei kaba phylla kaba U Blei u leh sa shisien pat ha ki jingshakri Blei. Phi, lada ngi don kane ka mynsiem long arngut ha ki jingshakri, ba ngin ym ïa peit sniew iwei ïa iwei, ba ngin ym ïa pait, ba ngin ym ïa pra, ba ngin ym ïa kdew kti iwei ïa iwei, ba ngin ym ïa pynrem, ba ngin ym ïa knieh ïa kaei kaei, ba ngin ïa leh ïa kaei kaei da ka lynti kaba beit. Phin ïohi ka dei ka jingshakri Blei kaba pynlong burom ïa U Trai. Ba lada kine ki jingshakri baroh ki long arngut, phin ïohi ym don kano kano ka persecution kaba wan kaba lah ban pynjynjar, pynduh ïa ka jingshakri Blei. Hynrei lada tang uwei u ïeng un kyllon. Phi, ki don ki jait jingshakri kiba sngew ba ki long beit tang marwei, ki lah ban ïaid beit tang ma ki. Ka dei kaba bakla, phim lah ban khat ïa ka met ka jong U Trai. Ngi hap ban sngewthuh ba ngi ïalong kawei ka met bad kawei ka jingim ha ka met ka jong U Trai. Te dei na kata ka daw nga wanrah ïa kane ka jinghikai mynta ka sngi. Namar ngan ïalam ïa phi suki jai sha ka ktien ka jong U Trai, kaba nga ngeit ba kane ka long ka jingkyrkhu ïa ka rukom ïohi bad ka rukom sngewthuh ïa kane ka ktien kaba ong lah kaba arngut. To ngin ïa peit shuh shuh ha kane ka khyllipmat. Nga sngewtynnat ïa kane ka dkhot ha ka kitab Ecclesiastes kaba u ong. Lehse ngin ïa pule khyndiat ïa kane. Phi, u ong kumne, ngan pule ïa kane ka por, u ong, bad lada arngut ki ïathiah lang, te ki syaid, hynrei kumno uwei briew u lah ban syaid? Ba lada uno uno u briew u jop noh ïa uta uba marwei, arngut kin ïeng ïaleh ïa uta. Bad ïa u tyllai uba lai bud ym lah ban pyndykut shen. Phi, kane ka ktien ka dei kaba nga la ju kren ïa ka ha ki jingseng. Hynrei hangne ngan shu kren ryngkat. Phi, kane ka dei kaba u Solomon u kren da ka jingstad. Ba ka lah beit kaba arngut ban da kaba wei briew. Lada uwei u kyllon, uwei u khyndiat. Mo. Lada u thiah marwei un ym syaid, u thiah arngut kin syaid. Lada u nongshun u wan ïaleh ïa uba marwei, arngut un ïaleh ïa uta kin jop. Phi, kata ka mut ba lada ngi don arngut, ka mut kawei ka jingmut ngi don hangto. Ngi ong beit kawei ka jingmut ngi kin jop beit. Bad nga sngewtynnat ne ba ong u tyllai uba lai bud ym lah ban pyndykut ïa u. Sa lada ngan shu kren ïa kane, phin ïohi kane ka jingshisha. Phin da shim lai tylli ki tyllai. Ïohi mo ïa kane ka dur ba nga kren. Lada phi shim lai tylli ki tyllai, phi khlaiñ ïa ki ha kata ka rukom ba kin kham skhem, ba kan khlaiñ ka bor jong u tyllai. Phi shim lai tylli bad phi khlaiñ lang. Ynda phi khlaiñ lang, ynda u la khlaiñ bad sbak, kumto kumba thaiñ snoh ki kynthei. Phin ym ong shuh lai tylli u tyllai, hynrei phi ong une u dei uwei u tyllai. Namar wat lada phi syrtap hangta lai tylli ruh, phi la syrtoh lang baroh, la long beit solid uwei u tyllai. Phi, hangne phin ïohi ka jingmut ba ka ktien jong U Blei ka kren. Lada ar tylli ki tyllai ruh ki la kham khlaiñ. Hynrei lada phi teh sa uwei de, phi syrtap lang bad uwei pat, hangta ka kham khlaiñ. Kane ka kren ïa ka jinglong arngut. Bad ba U Blei u don lang bad ngi, phin ïohi kata ka jingïadei ka dei kaba khlaiñ, ka bym don ba lah ban pyndykut. Nga ju ïoh wat ïa ka Trinity na kane, ïa ka jinglong lai uwei. Phi, lai tylli ki tyllai, lada phi buh la la ka jong ki long la la ka jong ki tyllai. Une uwei uba nyngkong, une uba ar, une uba lai. Hynrei ynda phi la syrtap lang ïa ki, mo, ynda phi la teh lang ïa ki, la khlaiñ syrtap ïa ki, phin ym ïohi shuh lai tylli, phin ïohi uwei. Bad ynda ki briew ki kylli, utu u tyllai, ki ong, une u tyllai. Kim ong shuh kine ki tyllai, ki ong une u tyllai. Kaba mut ba kito ki syrtap kiba don hangto ki pynlong kawei. Bad ki briew ynda ki peit ki ïohi uwei u tyllai. Nga ïohi ka Trinity dei hangta ruh. Ba ïa U Blei U Kpa, U Blei U Khun bad U Blei U Mynsiem Bakhuid, ynda haba ki la ïalong kawei, phi ïohi, ynda haba ngi pyni sha ka pyrthei, ngi pyni ba ngi mane ïa uwei U Blei. Hynrei ngi don lai person. Phi, kata ka dei kaba U Blei u kwah ïa ngi kata. Ngi dei ban sngewthuh ba kane ka jingïalong kawei, kane ka arngut hangne ka kren shaphang ka jingïalong kawei, shaphang ka jingsngewthuh jingmut, shaphang ka jingïohi lang kawei. Kane ka dei kaba donkam ba ngan sa pyni ïa phi na ka ktien ka jong U Blei mynta ka sngi, ba ka dei kaba sngewtynnat ba kane kaba nga kren sha phi ha kane ka por. Sngap, mo, ngan pyni ïa phi. Nga lap na ka Baibl kane, nga ïohi. Phi, ynda phi peit ha ka ktien ka jong U Blei, phi lap ynda haba U Jisu u wan sha kane ka pyrthei, u jied 12 ngut ki synran. Nga ngeit phi kynmaw ïa kata ka kren. Ynda u jied 12 ngut ki synran, mo, ka mut, u jied ki biang set kine ki synran. Phi kynmaw ka gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 10. Lada phi pule na ka dkhot kaba nyngkong ka ong, te hadien kine kiei kiei ruh U Trai u la thung 70 ngut kiwei pat, bad u la phah noh ïa ki ar ar sha ki shuwa ka khmat jong u, sha ki shnong bad ki jaka baroh sha kiba u la, mo, sha ki jaka baroh kiba u hi un sa leit. Phi, nga kwah ba phin ïoh ïa kane ka jingmut. Nga shu pule lyngkot ïa ka ha kane ka por ba phin dup shai. Phi, U Jisu hadien jong kane ka jingïaid lynti ka jong u, u lum pat sa 70 ngut ki synran. Bad u phah ïa ki ar ar ngut. Phi, kane ka kren, ka kren shaphang ka jingïohi lang, kajuh ka vision, kajuh ka goal, kajuh ka target, kajuh ka jingmut, kajuh ka jingsngewthuh lang ba kine ki ar ngut ki dei kiba la da phah da u Jisu ba kin leh ïa ka kam kaba, ba shaei kin leit ha kano ka shnong kin leit, kaei kaba kin leh. Bad kine ar ngut ki leit da kajuh ka jingïohi, da kajuh ka jingsngewthuh, da kajuh ka jingshai. Bad haba ki leit da kata ka rukom, phin ïohi ka don ka bor. Phi, u da ong, da phi pule hangne u ong, da phi rung kano kano ka shnong, da ong long ka jingsuk, mo, ïa kata ka ïing. Da ka phi shong kata ka ïing, da bam da dih, da pynkhiah ïa kiba pang kiba don hangta. Mo, lada ki kyntait ïa phi, u ong pynther noh ïa ka dewmet. Hynrei lada ki pdiang ka jingsuk jong U Blei, kan long kata ka jaka. Nangta da u da kren ka ktien kaba eh bha, u ong kan long kordit ban ïa ka Sodom bad ka Gomorrah, nangta u kren nangta ka rukom. Kaba mut ba u ai ka iktiar ha kine ki ar ngut, kine ki 70 ngut, haba ki leit ar ar ngut. Phi, kane ka dei kaba nga kwah phin ïohi, ka mut aïu kane ka jingphah jong u Jisu ar ar ngut. Kam mut satia ba ma ngi mynta ngin ïa jied 70 ngut ki briew, nangta ngin ïa phah ki, kin ïa leit ar ar ngut, kin ïa leit treikam U Blei ar ar ngut. Wat la kata ka long, hynrei kam mut kumta ha kaba kynja mynsiem. Kane ka mut ba kito kiba phah hi 70 ngut ki dei kiba don kajuh beit ka jingïohi, kajuh beit ka jingsngewthuh, kajuh beit ka jingshai. Ynda peit mynta pat, da phah 70 ngut phi, uwei u pyrkhat da kumwei, uwei u ong da kumwei. Da la ïashong komiti, la ïania, la ïakren sngi ka jait ka jait, ka la rung sa ka politics, ka la rung sa ka jingïa, mo, ki rung sa kiei sa kiei sa kiei, to la kulmar thlem. Ngi mut pat ban ïohi ka burom jong U Blei. Shaei phin ïohi kata ka burom jong U Blei? Phin ïohi kumno la pynkhih ki kut jong ka jingdum ha bym don shuh kawei ka jingmut? Na kata ka daw, kane ka ktien ar ngut kaba u Jisu u jied ïa ki 12 ngut, u jied ïa ki 70 ngut, u pynbiang ïa ki shiset shiset. Balei? U kwah ban hikai ïa ngi mynta ba ngi dei ban don kum kane ka jingsngewthuh ba ka lah kaba ar ngut, kaba mut ka lah ka jingïalong kawei, ka lah ka jingïaieit, ka jingsngewthuh jingmut ba phin shakri U Blei, phin lah beit, phin jop beit lada phi ïaid da kata ka lynti. Peit, ngan pyni phi, da ki leit baroh ar ar ngut, ar ar ngut ki leit da kawei ka jingmut, da kawei ka jingïohi. Phi, ka jingmih nangta ka long kane. Ngan pule phi na kane ka ktien ka jong U Blei kaba ong ha ka lynnong kaba 10, Lukas, ka dkhot kaba 17. Te kita ki 70 ngut ki la wan phai pat da ka jingkmen, ki la ong, U Trai, wat ïa ki ksuid la pyndem hapoh jong ngi ha ka kyrteng ka jong me. Ute u la ong, nga la ïohi ïa u Soitan ba u hap kum ka leilieh na bneng. Phi, ka don ka jingjop ïa ka hima jingdum. Ka don ka impact kaba khraw ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Ynda haba kiba ngeit ki ïalong kawei, ynda haba ki pyndep ïa ka commission kaba U Blei u phah da ka jingïalong kawei, phin ïohi ka don bor, ym don kano kano kaba lah ban ïaleh pyrshah ïa kata. Hynrei balei mynta ngi tlot bor? Balei mynta ngim ïohi ïa ka iktiar kaba U Blei u pynkup ha ki briew jong U Blei? Balei ngim ïohi ïa ka jingïaseng ba ka don ka jingtrei kaba khraw ka jong U Blei? Ka daw ka dei ba ngi khlem don kane ka ar ar ngut, kane ka jingphah ar ar ngut. Phi, kane ka ar ngut ha ka Baibl ka kren beit shaphang ka jingïalong kawei. Ngan pyni ïa phi shuh shuh na ka ktien ka jong U Trai ba kane ka ar ngut ka dei beit kaba kren shaphang ka jingïalong kawei. Nga sngewtynnat ban ong sha ïa kata ka ktien. Peit, ngan pyni ïa phi kawei kaba nga ngeit ba kane ka dei kaba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin shai ha ine i minit iba nga don tang khyndiat. Phi i, phin da pule na Ki Kam jong ki Apostol ka lynnong kaba 3. Phi lap na ka dkhot kaba nyngkong ter ter, ka ong kumne: Te u Petros bad u Ïoannis ki dang ïaleit kiew sha ka templ ha ka por jingduwai ha kaba 9 baje, ka mut 3 baje janmiet. Phi i, hangne phi khlem ïohi baroh 12 ngut. Phi ïohi tang ïa u Petros bad ïa u Ïoannis. Phi, kane ka dei ka ministry, ka jingshakri Blei kaba donkam. Ba kine ar ngut ki represent ïa ka jingïalong kawei. Ki ïeng, mo, ha ka dur jong ka jinglong kawei. Ba baroh arngut ki leit sha ka temple ban duwai. Phi i lada ka don ka jingsngewthuh jingmut arngut. Lada don ki Petros bad ki Ïoannis mynta shibun ha ka jingseng. Kaba nyngkong eh ki dei kiba sngewthuh ban beh sha ka jingduwai. Kiba sngewthuh ban ïaleit prayer meeting. Haba nga kren ïa kane ka dei kaba eh bha kane. U Petros bad u Ïoannis ki dang ïaleit kiew sha ka temple ha ka por jingduwai. Phi i lada phi don kum kane ka jingshakri kaba baroh arngut, ka mut baroh kiba don hangto ki ïalong kawei bad ki sngewthuh ban kiew sha ka temple ban duwai. Phin sa ïohi ïa ka kambah. Phin ym ïohi ki kambah kiba khraw lada ki nongïalam ki khlem ïalong kawei bad lada ki nongïalam ki khlem sngewthuh ban shim khia ïa ka ban leit sha ka temple ban duwai. Kane ka dei kaba nga ïohi ka problem mynta. Ngi kham bun kam ban leit sha ki committee. Ngi kham bun kam ban ïa pyrkhat kam pyrkhat jam. Ngi kham sngewtynnat ong noh ïa ki jingïaseng heh, jingïaseng paidbah. Ngi kham sngewtynnat ban shong hajrong ban pyni sha ki briew. Hynrei ngim don kane ka jingïalong ba ngin ïeng kum u Petros bad u Ïoannis ban don ka por duwai ba ngin leit sha ka temple. Phi kane kaba ong leit sha ka temple, nga kwah phin shai bha. Ngam kren ïa ka jingduwai kaba phi duwai ïing marwei, kata ka dei ka jingdei shimet bad U Blei. Hynrei lada ka leadership, lada ki nongïalam kim ïalong kawei ban ïeng joit ban leit sha ka temple, sha ka ïing mane ong noh kumta, sha ka ïing jong U Blei, ïa ka ban duwai ban wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Phin ym ïohi ka kambah. Nga sngewtynnat ba nga ïohi ïa u Petros bad u Ïoannis ba ki don ka por duwai sha ka temple. Ym dei ïing, sha ka temple. Phi, nga kren ïa kito kiba sngap ïa kane ka jingkren. Ba leh sting ïa ka jingduwai lang. Lada kato ka balang, kato ka jingshakri, baroh ki dei kiba sngewthuh ïa kane, ba ngin ïalong beit arngut da kawei ka jingmut beit kum Petros bad u Ïoannis beit, ban buh nyngkong ka jingduwai, ban wad ïa ka ban wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Phin ïohi U Blei un pynjalad beit ïa ka kambah. Phi ïohi u Petros bad u Ïoannis ynda ki leit kiew sha ka temple ha ka por duwai. La pynlong ïa ka lynti ïaid jong ki ba kin ïohi ïa u dkoh ha ka kpoh jong ka kmie. Bad phi ïohi u Petros bad u Ïoannis, ka Baibl ka ong haba u la ïohi ïa u Petros bad u Ïoannis, ka mut une uba dkoh u ïohi ïa u Petros bad u Ïoannis. Kumno te kiba dkoh ki ïohi ïa ngi? Ki ïohi ne em ïa ngi kum ïa u Petros bad ïa u Ïoannis? Haba nga kren kiba dkoh, ka mut ngam kren kiba dkoh kjat, nga kren kiba dkoh ha ka jingim. Ki briew kiba pli kiba don shabar na ka jingpynim ka jong U Jisu Khrist. Ki briew pyrthei kiba don hapdeng ka jingeh mynta. Hato ki peit kumno ïa ngi kiba shakri Blei? Hato ki ïohi ïa ngi kum ïa u Petros bad u Ïoannis, ba ngi dei ki briew kiba shisha, kiba ïalong kawei ka jingmut ban leit sha ka jingduwai? Ne ki ïohi ïa ngi ba ngi bun kam la ka leit ïa ki kam la jong? Kata ka dei kaba pynduh mynsiem ïa kiba peit khamtam kiba ïeng nabar. Phi, une uba dkoh hangne u ïohi ïa u Petros bad u Ïoannis ba ki ïaid. Bad ka Baibl ka ong haba u la ïohi ïa u Petros bad u Ïoannis ba kin sa leit rung shapoh ka temple, u la pan ban ai jingisynei. Phi, ki ïohi ne em ki briew ïa nga bad ïa phi mynta ba ngi shakri Blei, ba ngi leit sha ka ïing ka jong U Blei? Ki ïohi ne em ïa ngi ba ngi ïalong kawei ban wad ïa ka khmat jong U Trai? Peit ba ïoh ki ïohi ba ngi ïadait ngi ïashrut. Peit ïoh ki ïohi pynban ba ngi ïapait ngi ïapra. Peit ba ïoh ki ïohi pynban ïa ka rukom ïaid jong ngi ba kam ïadei. Kin ym pan ei ei na ngi. Namar ki tip ngin ym lah ban ai ei ei ïa ki. Namar ïa lade ruh ngi don ha ka problem. Hynrei u Petros bad u Ïoannis da kawei ka jingmut ki leit sha ka temple ban duwai. Bad une u dkoh u ïohi ïa ki. U kyrpad ban ïohi. Ïohi hangne ba ka Baibl ka ong Petros haba u la khmih shaiñ ha u bad u Ïoannis u la ong. Ba sngewtynnat bha ïa kane ka ktien ba ong, to khmih ha ngi. Sngewtynnat bha ïa kata ka ktien ba ong to khmih ha ngi. Wat la ngan ym kren ïa kane ka jingjia mynta ka sngi. Hynrei nga kwah ba balei ngim don kane ka ktien. Ngin ong sha ka pyrthei peit sha ngi. Peit sha ngi. Ym dei sha nga. Phi ki briew mynta ki kwah ban pynpaw phi tang ïa lade ïa u nga. Hynrei Petros une u ong peit sha ngi. Balei peit sha ngi, ngi dei ki briew kiba shit. Ngi long kawei. Ngi dei ki briew kiba don ei ei, ngi leit sha ka jingduwai. Ïa kine ki sngi ngim lah shuh ban ong peit sha ngi. Peit kumno sha ngi haba ngi ïa pait ïa pra, haba ngi ïa kulmar. Na kata ka daw nga duwai ba U Blei un ktah ïa phi. Ngan sa bteng ïa kane ka jinghikai. Bad nga kwah ba phin ïohi ba kane ka dei kaba donkam. Haba nga ong lah kaba arngut, ka dei ka jingïalong kawei ha ka jingshakri Blei. Ai ba U Blei un ïohi ka ïing jong phi. Um ïohi bun ngut, u ïohi beit arngut ba phi ïalong kawei. Ai ha ka jingshakri kaba phi don ba U Blei un ym ïohi bun ngut, u ïohi beit arngut. Ai ba un ïohi ïa ngi ba ngi don kawei ka jingmut. Hangta ngin ïohi ïa ka bor jong U Blei. Nga ngeit U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba kane ka jinghikai. To ngin ïa duwai. Ko Pa, da ka dohnud baroh nga ïeng hangne. Nga sngewthuh ïa kane ka jingshisha. Bad nga kwah ba ngan ïohi ka Trai ba kan don kane ka jingïalong kawei ha ki jingshakri, ha ki ïing ki sem. Ba ngin don ka jingïohi lang, ka jingsngewthuh jingmut lang, ka jingthmu kaba beit. Tang kawei ka Trai, ban pyndonkam burom ïa ka kyrteng ka jong me, ban pyllait ïa ki briew na ka jingdukor, ban pyndonkam burom ïa ka kyrteng ka jong me ha ki jingshakri ka jong ngi. Trai, nga ai lut sha me ka burom, kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.